pynïalehkai ïa kane ka lucky draw, yn sa pyni paidbah ruh lyngba ka jingïan screen. Kumta lada phim lah ban tur hajan ruh ban peit ha ka por pynïalehkai ïa kane ka lucky draw, phi lah ban peit wat na jngai ruh, namar ha katei ka sngi yn sa don lang ha ryngkat ka jingïan screen. Bad kum ban shu pynkynmaw hangne ba ka dor jong ka bai tiket lucky draw ka dei 300 tyngka kawei ka tiket bad 500 tyngka phin ïoh ar tylli ki tiket. Ka por ban pynïalehkai ïa ka lucky draw ka dei ha ka por 2 shiteng janmiet. Ha kaba ka prize kaba nyngkong jong kane ka lucky draw yn sa ai da kane ka local taxi kumba phi ïohi ha kane ka dur ha kane ka video. Bad lada kim kwah ban shim ïa kane ka local taxi, ki lah ruh ban shim da ka pisa kaba haduh 7 lak tyngka. Nangta ka prize kaba ar jong ka lucky draw ka dei 2 lak tyngka, ka prize kaba lai kan ai da ka scooty kaba thymmai. Ka prize kaba saw ka dei 1 lak tyngka bad kaba san ka dei 50,000 tyngka. Te ka jingai ki prize ha ka lucky draw ha kane ka jaka ha Marabari Fishing Pond, Mylliem Barbaniang, ha kane ka 13 tarik ka long shisha kaba itynnad haduh katta katta. Te mynta sa shisien pat to ngin sa peit biang ïa kane ka notice naduh kaba sdang. Kata ha kane ka jingïakop khwai dohkha kaban sa long ha 13 tarik ha katei ka jaka ha Marabari. Ka jingïakop khwai dohkha ïa kaba yn pynïaid da i Bah B Lyngdoh, J Kurbah, B Kharkongor, B Syiemlieh, ha ryngkat bad ki paralok.